wengi de bersuthu kalau ki karo Uba Robert June Kharjarin President Kehenyo Trap Youth Council ulong baki jaj benriu garo lingba ka kan hun seng acek kibadawa ya kerilum garo kum ka winter capital lani kanong ba ka baar kam de shu ka bathamai yaki Henry gade ka balarim na du wat ki MLA garo ba menshwa namar kala ade ka jing thrang la slam bha ka jongki na kaliang u President Kehenyo Trap Youth Council ulong bakamut bangi persya ya ka jing dawa jongki Henry namar ka jala kabarit kam sngo ya hap bandawa capital batkan omla bandon arteli kinong ba namar watang ya kenu shulong ompat la ban shna ne teibha banya dawa ya kata kanong ba baar hagaro kampat ya hap satya ka jingkwa bandon yang kata ka winter capital ka wengi de bersuthu kalau ba ka jingdawa jongki karo bandon kata ka winter capital po tura kam desu ka isu ke ba dang shen kam desu ka mat ke ba dang thamai ya ke ba nakaliang jongki seng balang garo mo tua acik kadawa handai lada pinpet ba ka history jongka kala di ka history ke bala kham slim ki ladangin phaidin mensuaru ki labun ki ba keren ya kan gamat kan thup ru ya ki katuk ani ki politician garo ki wala keren ya kan jing dawa yang ka winter capital ti ka wing di besuthu syai kalong ba ka jing kwa bandon yang kata ka winter capital dan ka second capital hapo nong ba tura daki jait benriu garo kala adi ka jing thrang ka jing angnut ka jongki ka bala kham slem yenom la ban len ya kata but nolor ka winter capital kawingi di bersuthu kum ka jait benriu no trep kalong ba ki garo ki kham kwa hi wat ya ka greater garolan ka kham de tanga garolan ka greater garolan ya ka ba yo i ba ki propose ya kita ki senong ki bahab po khasihil ki ba la song senong da ki jap dru ki jongki but nalor kata aru la da pinpet ki donru ka jing ya teli ha ka bedi bat ka jing bom trek banya penkala ya ka job reservation policy te kan ni ka di ka jing thrang ka jing angnut ka jing kwa jongki jap dru garo ban don kum kata ka greater garolan kum kata ka winter capital po nong ba tura ka reservation policy ki long andaman me kum tu ti ha ka jing yu i jongi kum ka seng pat ha ka jing yu i jongi kum ka seng kalong ba ngi yu i ba ka jela ka barit kum ka jela makhalia kanom la long ban don arteli ki nong ba mo kuma kalong menta POE kalong ba ka sarkar jela ka pordap san phosnem kadang pli yo monong rim jong ka new shulong bandan kata ka new shulong ti tangmen monong rim tingil atip ula don ti ndri ki ka kata ka jing pentri ya ka kam bandan ya kata ka new shulong ka umut nadu ka sekretariat kan di ka thamai ka legislative assembly menta kala kidang su sedang bansna kum tu tip lanu kan dep ti ki bun ba ki proposal ya kata ka new shulong ka bomut habong ka new shulong ka new sekretariat ti watang ya kan new sekretariat lani ya kata ka new shulong ru 4 la bansna 4 dang su sedang benbu non monong rim menta haka jingdap san phusnem arja puar ti bani keren sa kata ka capital second capital lani kata ka nong ba ka baar jong ka jala de nga thrai ka dang long ka e ka bom pat i hap hai rem ka jingkeli ka long ba hatu ka mekhlia ka donam don ya ta ka pisa bandon arteli ki capital ka jubab ka long pasai wat henry habang iong ta kamut pat bang iong ba kamut pat bangi ong bangi persya ya ke jing dawa jong ki kenhun ki boper ban dawa ya karoi kepat mo ki breu no ston ki don ya ka hok ban dawa ya ki development ha district headquarter re jongki ki breu ha jawai ki breu ha nongpo alani hamo karat keleng ki don la ka jong ka hok omri tang ki garu ki ba don ya ka hok ban dawa development ngirung idon la ka jong ka hok ban dawa development tilada ka sarkar kalit sengap kumye kini ki jing dawa ban ong bangin don arlai tili ki capital nom don ni tanggawi ka samui ha ka jala
nalor ka winter ngin don sa ka monsoon, nalor ka monsoon ngidang don sa ki summer, ngidang don sa ki ki banai la ni ki samoy ti ka ba mak long ba yo na ka jende hil kan dawa la ka jong capital mo ki west ka hil kan don bang jing dawa ka tin ha ba pet na ka liang jong ka development te borok ki don ni ka hok ban yo ti na ka liang ka jong ni kum ka seng ni ngim sung ya hap ban don a state ti kum tang ni dawa na ka liang ka state government ba ka hap ban keren syai kini ki borok kanang ba kanang mi kanu ka kan rum kan ram lan ni ka jing pher chumut haka sensyar khadari berhoi